simi garai ban ai da ka jingtok so si Eastern bangala kran ruyu hakabade bat ki ne ka benta ba na kaliang jongakum presiden halor ke jing sokia to ba mde tang na kaliang de parti de bat kinong song sinong ru jong ka state ke jing baro ko na so ba kalong ka ba dan kam ya ka bangan ha ya ka jing thok so ba ka pa ju ru ba sim khia ya ka kam ka ba dan ka kenduk ram abaro ki yang bede na kaliang duka kami na kaliang jong ka parti limdan ni kila interest yang apa kaliang jong kalong first of all ka ba kay ka ba dei ban na kalong ban pet halor ki tu ki issues ki ban ngara ka do hak siti ka jong na ya ujuk nusta kata baka dan kami ya intervention dan ka jing jungo ka jong udala dehi ya ki tu ki issue ka dan hal ba ka ba na kaliang jong na so kalong ka ba dei but hak ka bangal kan pat yu chubu sa kalong ba institute no ya ka inquiry independent inquiry ban yet ban wa ya ki ki ba la palong ya kita ki allegations ki ba ka corporation of pai pradon no way ya ka inquiry independent inquiry ka dong company but keluar ka bala de man le kali but pendap ya ka inquiry keluar ka bala kaya ke bangalak do meneh ka jing jubab jonga ba kanya kisah ke jonga kalong ba hak no ko ba organization pat untuk lu ya ke UDP nama bangi don bon ba kam ni ka kam ko tang jong wei kali ka kam ni ko bon barong ni long concern hak ba wan inu ni isu ki ngi i ko ta ya ke jing don kam ya kata ka benta ka ba nakaliang ki department lani kaliang ka solka ki haban ne ni pen pau la ke jong ke jing pen pau ke jong dan leh ka bakut kalong namar baki dan ka misunderstanding bat ka miscommunication hapo jong ka parti na kata kada kala ailat yang ya ka bangan sim ke gamat bat ngasu dei bak hakan ka por kamat ka don kam ka bangan sim ya ka senjam dengan kalong ban tho ya ka city bat ban kedong ya kita ki jinduna juga ka corporation ka don bat aku juga por namar bam mla ban su ong bakalong atat baka david lene ka light dei ban sai dan kaman na ya ka